kadau ba jong kajing bom khan snap ka sarkar padang yangi shane shakat han mi ngi kabangan don hakajing shempang jonga hakabangan julum jing tip na du jing long kholong jonga bat hadu menta bangalala bangan wan hakini kiransan kadai namarba omdan ban pensyai omdan ban keren ya kita kimat kiba kata ya kari India jongi barok wai bat kadai kata kaba lakta khamtam yangi hi kiba shongsha kane kajala kathan mi ni hakaba ka sarkar padang kala du kajing iet kala du kajing shania kaba kamshim laphai khmat shu yangi daki phau snam kaba na du ba ngilatei ya kaneka hydel project jong ko umyam ka sarkar padang kadai kata kabala shim kajing kit khle ha kaba ka sarkar Assam kala shim ram na ka company bana Amerika bantai hakabattai yakane ka hydel project jong ko umyam bat kadai kata kadau ba jong kajing kaba ka sarkar padang hadu menta kamshim pat layo ya ka burum jong kata ka jingshim ti jong ka ya ka jingkit khle hakaban ya dei ban siu ya kata ka pisa jong kata ka ram ka hydel project jong ko umyam dikata ka dei ladang bakalaru nga ap nga yai kren na uwai banai sha uwai banai balei ba omdon ban keren ya kane kamat ka banga keren manga hatu ki jubu re hatu kile ran ne hatu ka ei ka bala penlong ya kita ki sarkar ne ya ki pat ba kinum keren ya kane kamat jong ka umyam kadi ka bala khata ya ki jala jongi baro hawai bat ya ka Assam bat hadu ya sarkar padang namar ba nadu ba latai ya kane ka hydel project jong ka umyam ka Meghalaya ro kam shimpat la siu bat kam shimpat la long trai ka Assam ro kam shim la shu ban siu namar ba kam shim la long trai shu namar ba kala ap khmi lenti ya kajing siu na ka Meghalaya tika sarkar padang ro kampat shim la yo ya kata ka khubor kaba kala yo ban khoj ka sarkar Assam ne ka Meghalaya ya kata karam kaba ka sarkar padang kala ba khle tika dei kata ka jing du jing iet ka jing du jing shania ka sarkar padang ha kaba kam shim laphai khmat shu shaki jala rimi ngi jongi namar ba ngilapen la ran ya ka sarkar padang batan hadu menta kadai kata kaba ka sarkar padang kala sedang yo i bakane ka sarkar MDA kala sedang bandek siu nadu kasnem ar hajar ar huwai syah ka sarkar Assam bakadai nadu kata kapor bakala yo kajing shngan kala yo biang kaburum sa sien pat bat kadai kata ba menta ka sarkar padang kala sedang ban phai khmat shangi bat kala wan ra bun ki project bat kata ka mga kwa ban pansyai phi hang ni balai kata ka hydel project jong umyam ka kata jur tang ya kapisah Henry ka kata jur hadu ya kamen sembriu bat ka kata tang ya ka jela jongi ka kata ya ka Assam bat hakaba ka du bor ka Assam du bor mangiru namar baro ngidang shania nakiwei pat ki jela ya baro kawai ka jing dan kam jongi ha ka jing im jongi ba malagasni nyim dan kamar la jong kabangi la ban pendap ya jela jongi kawai ru kimar ki bangi dan ru ngi la ban tang ban chuli lam
Henry ngimla ban penmentoi na mata jongi. Tiga dei kata ka banga kwa ban persyai hang ni. Baka jing kata jong ka Hydel project jong ka umyam. Kala kata hado menta meneh ya ka jela Asam. Bat kadei kata ka ba ka sarkar Asam hado menta kadang yai ab ya ka ni ka sarkar jongi bakan yo alut ya kata ka pisah. Kanang ba kan la ban syana no ya kadam lajong. Namar ba kadon la kajong kata ka wa Brahmaputra kabalapau nam hakari India. Kumbangi layo i ba kawa Ganges bat kiwe kiwa Yamuna kiwa Godavari bat kiwa bun kita kiwa akibalat ai shibun kijing manto ya kari jongi kiba kiyo ya ka boarding bat om tang kata kidei kita kiwa kiba jupen mi ya kijing shelai kiba jumi kita ki jingdu ki men simbrio on dalaja kita ki ayom bajur uslap. Tikadei kata kaba ki jat benriu jong kari India baro kawai ki jusngo burom bahaya ka sarkar pedeng baka jushana ya kidam namarba kishim ba kidei kum kita ki temple namarba kita kidam kidei ki ba control ya ka flood hakapor balat dam mam ka hakapor labba katuka dam kalalaban pelat ya tuku dakat jing bo ki siren dakat jing bo alam kumno banyada naki men simbriu. Ibat kadai kata kaba hado menta mene ka sarkar pedeng ngimpat yo i baka la ban ai ya ka wei ka project ya ka Asam bakan den ya ka wa Brahmaputra ban lat na kita ki jingja kiba snosi kumen hakini ki banai ro ki bangila yo i baki juja ki tu ki jingjap brio na ka wei ka por sha ka wei ka por na ka wei ka snem sha ka wei ka snem ha ka ba ka Asam kampat yo asyu da ka wei ka project kaban den kat ya ka wa Brahmaputra tele si ngakren ya ka ba klaro ngakwa ba nakaliang ka sarkar ne nakanu kuno ki liang ki ba dei pet ya kita ki ba ngakwa ba ngan yo sngo baki ai kanu ka jing pensyaya nga namal ba ngalayo i hakini kisni ba ka jingkran jong u menteri rang ba jong ka Asam ulas keren dak bas ngokya ulapan sengap syangi ki bapet ki kubor ba ulakan no ba kadai ka Meghalaya kadai ka jingtai ya kata ka USTM kadai ka ni kadai katai ka ba ulapan iba kadai ka daw ba jong ka Meghalaya Henry kamshim dei kata haka jing sotu jonga kadai hi ka ba sisien ba ka Meghalaya jongi kampat dep bansiu ya kapisa syak Asam kamot ba ka Asam kan numpat yo ada ka wei pat ka project kabakan syana ya kata kadam naka jingmang tengka naka sarkar pedeng tengah kwa ba ngan yo kata kajing pensyai halor kata namar ba kajing kata ki men sembreu ha Asam ru kamdei ka bala pensyong sok yang bangan keren tang nak benta kipat ka jela lajong namar ngingi dei kita ki breu kiba syania na dong syadong hak Asam namar ba kadang dei hikari Asam jong hikani kadi kejela Asam bat kadai kaba ngidei hiru bangin don kata kamen simbriu kabangin don kata kanya tiplem bangin yakit lem ya ka khya ka syon jong ki wei pat bat kadai kata kaba ngakwa ban kerpat ya kani ke sarkar MDA ba kan trai rat ba menta kum bakala dep siu ya kani ka pisa jong ko umyam nadu usnam hajar arhwei nga kerpat jur ba kan le shitam ba menta kala yo bun bah ki project ki balawan na ka sarkar pedeng te ha ka jaka bakan pentelun ya kita ki project kan siu shua ya karam jong ka Asam hanang ba ka Asam kadang la ban le shibun ki jing le bah na ka benta jongi kum bakal ayangi kane kadam umyam kabala syakri ka boarding yangi la kat ta hausnem Tentang kata kabang akwa ba ngan yo sngo shibun kijing pensyai na kaliang ka sarkar ha kabaya dei bat kane ka video ka jonga kabang ajukran ban pen sngo sya kita ki khli jong ka sarkar jela
khli jong ka sarkar padeng mat kumju ba ka sarkar Assam ru kan yo asno ya kan de ka khubor